Kinong punmi film khasi kabat thamai ya kabaan supply ocean hapo biju cinema hall ya kabala tip kerteng to Wanphai sanga. Kilayo ban pelaj pai ba biang sai ka wepat ka thup jingrwai jong kane ka film ya kabala ai kerteng da ka Mynsiem. La pelaj ya kane ka jingrwai da ujoni norum uwei na kirang ya kura ba paunam ka jalam Meghalaya. Ya kane ka jingrwai balarwai da ka kong Alisha pengrum ka badai ka kaitor ka bala pau ba jong ka jela. Shan an la banyu iru aki channel YouTube bat kiwi lai don lang hakane ka sngi da ba lansius imli ubade producer badru uten shop jong kane ka film to Wanphai sanga. Uba Anthony Kriam uten shop jong kane ka film bat kiwi te hakane ka na phai sngi nya pen pau ngaso dap da jing sukman ba niyo ba ni don lang hakane ka janmiet hakane po bolni ringkat bagi ba Johnny norum pada iwe na ki fighter bala paunam hapo kastian ne kala Johnny hi bala koi bat kunjo yai ba Anthony Kriam ibade Norway John ka film ton Thai sanga bat ngaso banai kublero yai kini ki palok ki baidan lang mentara si ban yasaki hakapan nisap yo ban kulait no biar kami ke jingrwai audio song na ka film ton Thai sanga ka ba ka teng Mynsiem di akan dikepot nasu ban kepat no yai ba Johnny ba implied no ikan ika jingrwai audio song. Nak kena jangan soal ban pelat ikan ika jingrwai. Kau macam bok kita yang nampak ni film. Nak berkepat lagi perba. Mungkin island ika jikar sham dah kaba. Yawan ban yapet lam ika film keban jeli saka corporate nampak benar. Jadi tentang misbun ini sedang nak bikin. Lalu ini jual kepada tang Mynsiem. Be your own kind of beautiful. The launch of our new product needs your attention, and it can only get better with your presence at the venue. Do come and make it worthy. Miss Blue Life Beauty Pageant, organized by Blue Life Shillong team. Registration forms available at Blue Life Stock Point Shillong and T7 News Channel. You can also download from Be there.